Timentangin jump pat sakaway, pat kata let's say kalak bandai ka heartbeat ke jompi. But kebostunat kalau ba ladang alit golf link alit mare step lani ya yang tu step ngaju pi yang tu rekat sunsar tak kali jompi kiper ni tu pat pisar gi niki surok de gini pat nilai isu pun ki kam ki ba phile. Te ka pen ketik syai ka jingmut jong abat ngam tip adu kat no ki beriu ki ba pet ki ketika jumpa jumpa yang asyimat kalau ketak sisa buat kalau challenge yang ngaruh syimat te habis dia buat kini bak manik soba batai menovi sedang ni ke jing temu jumpa kini ke campaign jumpa mah kalau ketas ngomba ti kani ka campaign tongan sedang ke sedang suamo kumafi kumbara-bara gitu yang aku mbak menik udah ubah lembaga radio ulala open software ya ka benar sakbade bat kamariang nungkong kata kalong ban yo an pendu ya kajing penangkam jang single use plastic tidak yang tahi bang sapmi ya ka playo ban pensong nong rim bang gide ban pai ya la ka tanrai ban yo ban yadai ka mai mariang namar ba kadi kajing ile apa deng ka culture kajing bat kani ka bangi on commercialization mo ti kajing kata jang plastik bat kumno lesi daka bangi im kumba im kiri hundai daka bangi buram ni kamariang ne kumta bangin la menyadai kami mariang mo te yang ta kadba ka playo kanang long ka program ka ba pau perthai ka ba kilaya song tonat ki ba song biria bat komju ya ka jing song thu jing champang ha bai dei ba ko su ba ka ai ka ba le ja ka long ba nga song thu ru plan tang kanya te ka mentoy lada pinya kanya kan hap syong sebai ne kan hap syong jengmut bat kata ka long ba ka kam jadi yang ta ba ngasami pertino naka radio banong ban sedang ban tray borba kat balahi kalong ban yo pen sapriang ya kajing tip lem syapang kumno banya balai bangi dan kam banya dai kamariang kumno ngini dai kamariang bat ki ai kita ki banta ke bangi ha banya kedo habede bat kajing ko jongi hak ne ke jelam khalia mentala san pu arsnem habede bat ka khoi ke suba ti jankat hadin kata ba kakut ka radio lala ngalas dang no e ka playo kum keseng bat filai ki kam ki jam banga layat ter kum to ti jankat ka poi biang radio merci ngayo lat biang sestir ban ki ko rensan radio badai hang ta pada nga song thu bau bleu la pli biang kalat bangan mi pertai biang ban persawa biang ya kani kasur kam jam shu badai hang ta sami itu ka campaign nga mai silong my pride bat ka tu campaign do ka jing tumun kong kalong ba hani bangin ya kun nge kamtam ka isu jong ka waste management namar habede bagani hagni ka kentihi ka jing ma ka baap ya ka jelar jong ni like nya giwi issues ka dei ru ka isu jong ka waste management namar ngi ka jelar jong hi ka jela ka ba im jak po da ka ba ngi ong ya ka ta jong ka ai perthai bar kata ka jing jong ka ai perthai jong ni kalong ba la shu khot yu pat bhor ban ban pe ya ka jelar jong ni klem da prakhat pat khem da thau pat ba hatu kani ka jingwan uni pat bur wara ka wara tangka bisa pada wara tangka bisa te ho wan rengkat bat bat kanyut ka pami mentan ada pilih pe ji snong kita hau baro apa per ki badan ho ni ong ka mau lundang gede ka snong ba ku tam hapo asia ka yo ya kana andre kanyut kali je lada piong baka mau lundang gede ka snong ba ku tam te ka jing thang jo kanyut kam de kala pen feel lupa te tangmut ka kajing kedau jong kamut ayu kajing kedau jong kamut ba ngim don ka waste management kajing thang jong nyut kam dei ka waste management fi tibun kalong kejeliu ba kan ka topek fi kalong jeliu ba namar ba ya mata le ting ngidang ye khon tang ke ngidang ye khon ya kan jing berat pathar ya kan nyut lengim pat ya takel pek sesora pek keleng sodong jong kan ya pek sarani kor pek sesora pek cedoki pek jentia pecah boy pecah kaca pepipet nong stone pecah mokruat pecah no sino teka dak jengkeli bang sabu mentah kan ke campaign jonga nak mai silong my pride namar kalong ni habakut hatu ngathau tangi ka sor silong ne ngakum nok song ben haliang ngathau ke jelahi bar ko we namar kan ke jing ko de balak ta ke jelah bar ko we tadi yang tai bang sapen kelano nak mai silong my pride sia ka my haliang my pride but
kajing temu jong ai ka long ban pat kendit ban riu ya ki pai nong chong jong jelai barok ko wei bangi dan kam mentah hi bagi dan kam ba barok ngin yang dosong ban ong ban ya le ya ne ban ong ban bo jing klin nam ta ka ki nong sanchar ki jong ni ki nong mikmat ki jong ni sarkar ki jong ni ba sa haduk kat no nomor ba sanpu arsnem ladangi pek sanpu arsnem ladangi ong ba sanpu snem kam don ye te perkat hakini ki sanpu snem klem da penle jeng mut setia ya kata apa kai ke banjia hawe di berkajab kajabok kajaban hak ni itulah mentah kendit benriu threat asu thu ba plan kan ni te kelak long ke bae ban kon tigi bon ki issues ki badai bat kan ni te hanga simet hi ngasmo ba kan hap sedang suana nga kan hap sedang nak rempai jonga te nak tak dau hi pi ba haki bon ki campaign hi ngatur hi dalade kajing sosi kolong ba angkat ni ba pedang gini kijing persiang baro kibun tang kinong pegai kibun tang kinong tapti kinong kanta but kinong butai start ya ki ngabu tang kuwi kijing keli ba kasuk ba pinhe tang ka ko nia persiang se da pila le kra je kan nyut pin sa tu hai ka ta kumno ka ta te ka basong si kani ka jingkam kani ka ketien bagi ong try jongi imat kani ka pateng menta te kam dan ka jing sempang trot ya kata ka ketien nila ban pe ki issues ki babon ka bai de ka jelat te kata jing sko ri ka bam so tau syo apa tang ban pin khoi ya ka lenti hapo dong hapo senong jong ru bidang artatien bidang ap ba uwe war non le tangkat laong ba menek wan si sorong kam tangkat ba menek laong wan si mo korwat tangkat ba kata ka jing le jonga ka dei ban ai men sim andre ka pasong si ko long pat sei kata ka men sim trai lang pat jong ki try snong ki samla snong te kata de ka jing kli ka ba lese ni hab ban pusan ru simet ke de sakawi bok mending ai kan ju de kumba pila ong ta ba lese ka sense of responsibility come down ka bang lengok kalong ba ngai dal jong ki khamat ba bonsin ngala alap kidan ki brio ki bla nang la start ki nya ki kali ki berem dor but still kidang kawang itu nyut nak kali ke jongki ngam sampang su le ka e ka de lese ting lam nang buka duna ka puli putin re ipe ka kerdan ju ka biang ka spa ju ka biang re still kidang le ong tu kan pi bannya kata banda ong dong la itu badang bi bompat pulih long tak baburong sakit hai nong kendong dang la maki namar balai ki sung thu ba ka jing jan syaka ka jing jan bat kamar yang hi ka de ga lenti nam ta jong ki bakin la pan long ki bakat bakya ni ki nong sorte gam dei shu ta ni ka khwan suk man ta tang bukit iwi pla ru pi sngo namar ba la de juk plastik tin ong suk no kan ki khon ki ti la shu bam lut khai tang de ki jat jing bam ka bakta batip kina bar ngakta ka ko ki kharu te ka konsuk pati finale yusyo tama ka ba ma pat ka long ba kan sapoi utau put ba long nadu mentahi mo kani ka kentin ba nga juya sko bor kindai kendo yang agino ba menik nale ye fi te sisien ba kila ong kum kata ka kentin pila penram lupa te ya kata karngiu jong kajat benrio baik yang ni nyotrap am kajing itu jong i gede long renyang jong ni kaya kita kalau renyang jong ni ketip brio tiblai lani ketip blai tip brio bat kali aku lihat sebab katahi kedai mati jong ki long semawa jong ni handrai hagani kejuk mentate imat kata ketip blai tip brio ru kamdon amar gini ki baro ki berja keleng mata tang cepet ru ima te benda kenye kata kali aku lihat sebab lai tilong hoi ya kaying te hapo yeng te hoi ken tambah sen mi bat te hang ta ken kajeng keli ka bang apu ba to pi ken try la di long tang hapo pelau la jong ni pi ken try kan ni ka kan ni ka bri la jong apa pidon ni ini ka ri la jong apa pidon ni nga tengah ken try ka tio ma ya ba yeng a ken bet bang nga dei ukon jong kan ni ka
kamariang kamai mariang dongi ngadi ukun jong kani ka jela ka bangi ngi im ngi la kha ngi la he alasan akam trai be ka chabang ya te hangta ngasim ye kata jing bakli jonga bangan le kat bangala ha ibor lo jong kakala kam kala kata te ngini ai adien hanrei ban ya ka bang syong klik ti te ka ba bangal lam dak nuksangan persyang lada kamlong ten se te i hangta kamlong hanrei lada kalong lada don pada ka jing kala ka bawan te bat ka bang song komen kalong ba hoj ka jing don kat lam ublei ka jing sanran lam ublei kibun ki jing kala kiwan ki don hi ki jing kala bangal ala ban urlong hanrei kai ka mong sutu kalong ba lada kamdon ka jing ya lada kamdon ka ni ka kata ka change ka bawan nalni kata ka jing kala ka bawan nakaliang juga sensyar nakaliang juga an nakaliang jong ki pajba nong song snong kan cukut no tang hi ba manik tang katai te ngai ba ki don kini le se ki dor parsnam ki ba appreciate le se ki ba ya trailang ba phi te ha kani ka por hai ni por khangiat bang don ke try ka message ka khubor ka ba shai kadar ya ki dor parsnam ni ko ya ki seng samla shnam ma ka ba ngin la ban te la kam ya kani ka pi ka Khasil Autonomous District Council hagini gisnam ki badang shu I think nadu usnam arpajar arpau kala nang pen kubor ki dor parsnam habe dei pat ka khot ka suba kai ka baja kalong hani ka jela jong ngi lang em ba jak to ka juk hendai ha ka ba ka perkhat perdanya ka bedei bat ka waste management kadang sa hendai dei nak dadang wi the nyut bitang apa merten claim da perkhat kai ka banjiamo tangan kelingai pi sa semua kurwat ha sinok son ne semua kurwat ka coba bisa hey ye the nyut pidang ka juba te lakut no tang kata ujowai the nyut chei mun mutip klariat ki the nyut chei ya te Pisangto bakani ka isu kam dei ka isu ka bang ni shutap it miau te kadai ka ban sakta jure bat ka jing ka kapan wan ka long ba nginum la le ai shuru kaduk tau khep kelap nuan kata khep kelap nuan bang nginum la le ai shu nginum la talat cuy ka te kai ka bang kentu ka long ba hoj ke district council menta kala kendet menrio ke district council kala satu plan kani ka isu yang kenyut kamdei tang namar ba hapo municipal area badang pej higi urban hapo badang hapo urban area te municipal kadang persyang kepala hanrei kat ni pat kisnong ki bangidon ki bam hapo municipal area kumno ki dor pasnong kin le ini waste management menta hoj ke sarkar ka ai ka trok hanrei naigin be pisah pada banong ban te la kami ka jing kanyut ka pendapet ka wei ka snong ka jing mi jong kanyut ka kali ka le arsin stio le sedan ki snong ki bale license tio wat la ka ta kimla am talat namar ki snong thu ba plan kan ni te kidar ba snong kilong ko ha ki babon mamla te kai ka banga ang nut ko long pa kadar ba snong kan hap ban te la kam bat wan ra ka jing perking batru ka jing sensyar ka balong kam tengah hakis nong kata banyak om tela kami kini kamtam hakis nong lagi banyak syongklet kabar kolong kajing pun kubor iya kis nong leng bagi anji bakam klan urang bak nong udi bendon ya kata ka aktir ne udi bendon ya kata ka bor an kaba ula ban tela kami kini kajing le patar jong kibrio haki dong kis nong haki kwa kis kot kini kitai nomor bagi jaka ke mahawah po municipal sakawai kalong ba hakal yang kapisah tengkaru kidor pas nong mata naik ke primi pisah kin lum ya ketu ka banyut tang ditu banyut kumno kan la benda ya kata ka waste management bat ka bakong san kalong bangin hapan sung tho syai bakan nyut kamde kade ka jingpang ka ba kalalong ka kansar mta bade ka kansar kumno bitrit kamde ka short term disease kade ka bangi hapan ya khun silintar jing bat kan ni te hakno ko dur ngi khon ni bat kan ni lada kini ki dor sinong ki jongi kimlong equip nani kata ka jingi trailang na kaliang jong ka dor sinong bat ki pajba kam don te kadon kam ban wanra ia kata ka bangi ong ka community led waste management system hakuba
kata ka kam ban khut kata ka kam ban somar ya kan yut kadai ka ba hasnong thau hi ngi ha nya le lang te pi te ong ban i be tang ka dor hasnong ne ong ban i tang ha kita ki sang samla ne kadai ka kamram kumba kan yut kami na ying kumta ka jing ba khli ban somar kan yut do kadai ban de be naman lagi ying te ka jing kersan pat kan wan nakal yang dor hasnong ne nang ba ki sang balang ki ba per ki badan bo ki snong ki thau ki banyarap ban yo ban te la kam dengan dia Andrei babon balang hi te kila song tu plan kalau ngabai tangan cuba we jeng kelimta lada ka merten cumut kadon ka jeng dia ke ke bang mla bali te ni cumuten ngama pingin ni te ni te kawam kra kalak kit kat ka bala man kit kawam kra kalak kit kat bala ka yam kalak kit kat ka bala man kit kan kan sapoi uput ba wat kani kiwa itu hiru kinum la syu kin kelas dan kin do kin dam sendan bat dese habakut kalong ba dan stang kawi hi jaga ba ngin the kin stang syakawa lait nakawa tem te wat kisnong ki thau ki ba per pindapet kiwa ba pli ki padan saksnong nong pe tang ne po sulong ru ka khra ka surpi ka khen pe ka jinglong jamban no ki teman-teman aku siapa kiwe ki distrik kiwa ki badan kidan ka jingma ka bakraw ha te kumnon te la kam ki lada pimdan ka waste management pat ka waste management habang iong kamot ngi haban tip kanu kan yut kumno ngin pendu ya ka kumno ya ka ngin la ban la ban de biang ne ban kata tin recycle ko ong ha katin pareng mo ne ban pun dan kambiang ya ki hakno kodur te kita gi ye baro gidan te kalong ke balong kompleks pelat pi kamut basukit tang du sensar sar pun kuit lakut ka ba tam ka kam kolong umdai ban sar ka ba tam ka long chei bin te du nyut pi te ka kalong ka kompleks isu ba but tip show lada kimla ban perkat nangai kini kinong ikmat ke jongi ka sarkar jongi te ngili i jelai berit kabaka jeng ngi long ngi em lembaga mariang ka jakpo dan babun ke lembaga mariang lada sertap stang da kenyut te henkin ke banja te kalau syak ke ka ba pen kendit bereu nga bat ngangit baling ba ni ka jing keren kan kesiu tiak la kan pen kendit bereu ki babon balang ma bat mangin le bat mangin sim kya bat le se ka de kata ka jing kensting na ni ka bam sunyau la ni ken bakani kam de issue ko balang serius ma te ngangit baling ba ni ka jing keren ki pat ba jong ka jela jong ka ri khasi bro ko we kin Pero man ong we ni mli bampu am hai te boleh don jing eu ban kit i produk wai bangi kloi ban simti plastik ladang ni tiet i kwai spo tangka tade te lala ba pendam ka bam kwai am te lala phimlaan pendam bam kwai te peli phimla ban kit ka produk kwai ka juba pada ke namar baki kiong bit ba kasuk te apa pikwan ya kasuk ka wanra se rengkat berkah ya kacing ya ka bakrau mentapin hey gibret ki kawang ka chabla basem kan put ka to dalele kan put te ka poisi ka poisi nala ka poisi kiwa nagawa ka poisi te